Kajing kelon ke kong Bindas Syiem Namar kajing Tlot baklam bam la Palat chispa kenta nadu baklawan banyaki dak basyong sya tengah parking lot additional secretariat Shillong bandawa na kasorkar jela ban snapan bahano ke surok nongpo dan Sunapuri boy district kala penloi kibor badai pet ya ketenat ke kot kekhia ban ai Jingmut ban ra no eka syaki jaka sumar Kakong Bindas kala kelon ha kejaka lejbar kebadan hajan kejaka syak tengan ha ketai kejaka ha kepor bakani kalong kemi ke kelon ladon langru ubak meral bonds Syiem UMLE ke nongpo ubalawan jengok biang eka ha kani ke Jingmut As per our advice, actually, she needs to be hospitalized. She needs IV fluid and all. Plus other investigations are required. She has to be observed in the hospital. So IV fluids can't be given here. She has to be taken to the hospital. We'll just talk to her. We can just talk. We can't. That is up to the district administration how you handle. From our side, we have only advised them. We'll just talk to her. We'll see. Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai kirashon jong menta ubnai. Hoi ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde ubabha. Kong, kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi, ki kta ya kakot kakhya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya kamet ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya kamet ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jingbria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jiga dei kumno. Yo iya ki jingtei ya kamet ka phat ka jongi. Nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ki jingduna jongkine ngen ngat hagi babun ki jajingpa ka sorkar ka persangkar bala banwanra ya ka koj ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhaw ata kamlu kadut bat ka amkhnyang bam. Ki dei bandon ya ki jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki ta ka sharp plus F aki. Ba? Uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne eh. Nang ni kong. Nagani ka daw ka sorkar kala penmi yaki skim ICDS, MDM, PDS. Kabha na ka benta upajba. Ka sorkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata ka daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhau 45. Ba, fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.